Hamas kalau ong bakadon ya kajing tip baka Israel ketemu ban penlong ya kajing wan kenra ban yok pelat im yaki koidi Bashar Abor ka besrim bala penlong ha ketem nui zerat ha Gaza ha ubnai jeliu bladab bat berten ru ban penyap yaki koidi lada ja bakadon kum kane kajing persyang ong kalat pathai kubor ka bala shim yaki kajing tip ning ba kita long kubor hene kasni balang ha kajing penpena jong ka arpu arterik unai wing bladab ka Hamas kala betha yaki dikhat jong ka bakim de ban perkhat ya ka ei kajing ta ka bala ban mi na kajing but ya kajing betha bat kala ong baka Israel kan ha ban shim ya kajing kit kli na ka benta ka apuan ka bala ban jia ya ki koidi ki bala syara abor kajing lek khenra jong kishipai Israel ban yok pelat im ya ki koidi hanui zerat ha ka khandai trik jeliu lai i baki shipai Israel ki la yok ban pelat im ya sangut ki koidi bala syara abor bat ki bala syak set Hamas na du ubnai risau ajar apolai kata ha kajing lek khenra ha ka baki hi sorkar ka Palestine kil ong bakla penyap ya palat aspa ngut kibriu kabla penlong ya kakum ka we na kijing thambor ka bashar khitam jong ka Israel ha ka ne ka thma ka badang ye peteng ka Israel kelas dang manyar thma ha po Gaza hadin baki le no balayalam da ka Hamas kli yar thma kishnong khaput ka Israel ha ka henyo tarik urisau arajar apolai ha ka baki ladon hadu khat aspa ngut kibriu ki babun na ki kiriu pat ba ki bla syak penyap kat ba aspa san phongut ki we pat kila syara bor ba syabat koi di jubor kat ba ka jing pen phai kel yang jong ki sipai Israel kala penyap ya palat sau po ajar san spa ngut ki nong Palestine ong ka jing khen ki bo sarkar ka Palestine bat ka bla wan ra ru ya ka jing julor ka bashar khai